Ruh nga pynkham. Nga pynjia kumne. Te ki jingbusni kin lap. Nym ïehnoh ïa phi darling. Nga kyrmen ba phin ym ïehnoh ïa nga. Tang ba ka mynsiem jong nga pat ka sa tieng ba sngewsih bha bad nga tieng ruh ban duh. Balei kynthei, jia aïu ïa phi bad u Kwiat? Phi ïeng tu. Sia, ai sa Kwiat. Ai sa Kwiat my favorite ta. Kwiat, balei kan kat ba nga wan bad phi. Shi phohsniew bad kajuh ka jingphohsniew. Nga na kynthei sa ta jong ngi. Oh, lano sham tu? Sham ta ïa. Oh, okay. Kaba kham la da jingmut ka. Mula kumno kan pynbeit. Tang khlem ïohi ruh kumno kan eh. Bad i Kit ruh im lah ban klet ïa nga. I ong ïa nga kang dang lah don samla shuwa ne i sa lah ban klet. Ïa wan bun te ki ku wan sha wan. Ruh kan jong nga pynkham. Ba kan jia kumne. Kit ba ngan klet ïa phi ruh ka jingpor nga dei ki bnai. Ma nga dei ïa phi ma dei shen ïa dei phi. Bad ngam don shuh ruh ba shu nga tang nga ïa kata shu ïa kumne phi.